Ban ïoh ïa ki khubor bad ki jingtip phi lah ban subscribe ïa ka Follow the Miles channel. Hynrei lada phi mih kin leh ei ei, kin bam doh. Ka Voice of the People Party ha ka 25 tarik u bnai Kyllalyngkot 2025 ka la ïoh ban wan ha ka shnong Raliang kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District ban pynshai ki nongrim jong ka party bad ruh ban pan jingkyrshan ïa u kyrtong ka VPP na kane ka constituency, u Bah T Z Dkhar. Ha kane ka jingïalang la ïadon bynta naduh u President Rangbah jong ka seng, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u President ka seng HITO, u Bah Donbok Dkhar, u Bah Shem, u Samla Hame Suiam uban sa ïakhun na ka Shangpung constituency, ki nongïalam jong shnong Raliang, bad u Bah Marbo Dkhar, u President ka Youth Wing, u Samla Nathaniel bad kiwei de kiba ïadon bynta ha kane ka sngi. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha kane ka jingïalang u ong ba ngi na ka liang ka party ngi shu wan ban pynsngewthuh ïa ka nongrim jong ka party, ym ban pynbor ïa ki paidbah ban rung bad ngi bad ka shong ha ka mon ka jong ki ba kin jied ne em ïa ngi. Shuh shuh u Bah Ardent u ong ba mynta ki la ïa sdang ban byrngem ïa ki paidbah ba kin ym leit sngap ïa ki jingïalang ne ki meeting bad ba kin hap ban shong khop ha ïing bad lada jia ba ki mih sha madan ne ki jingïalang, hato kita kiba byrngem kin bam doh ne em ïa ki. Shuh shuh u Bah Ardent u ong ba kane ka dei ka ri synshar paidbah bad u paidbah u dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka hok bad ka bor. Jingpynrem jong kita ki shakri kiba phi la jied. Phin sa laitluid ka jingmut ka jingpyrkhat. Ka Voice of the People Party kam don por ban pynrem, ban pynrem. Ngin leit ban tyrwa sha u paidbah kum ki shakri. Lada u paidbah u ibit ngin shakri, lada u kyntait ngin hun, ngin burom ïa ka rai jong u paidbah. Ban pynrem briew ngim don por. Kumno kum ka jaitbynriew ngin shah ban byrngem? Lada ngi dang shah ban byrngem na ka por sha ka por, nga ong ïa phi, ngin ym lah da lei lei ban ïoh ïa ki shakri kiba burom ïa u paidbah. O, ngi hap ban sngewthuh. Lada u paidbah u pyni shisha ïa kata ka jinglong kaba shlur, ka jinglong kaba sngewthuh, sa peit kin dang nud em kita kiba byrngem briew nangne shakhmat ba kin byrngem. Balei ki byrngem ïa phi paidbah ba phi tieng, ba phi sngap? Haba ki ong wat mih, wat leit meeting, phi shong ha ïing. Hynrei lada phi mih kin leh ei ei, kin bam doh. Namar kata ka daw u paidbah u dei ban sngewthuh ba kane ka dei ka ri synshar paidbah. Kata ka dei ka politics ka Voice of the People Party. Ka politics kaban pynkup por bad sa shisien ïa u paidbah. Bad kum ka party, lada ki paidbah ki ai ka jingshaniah, ngin pynbha pat, ngin pynim pat. O, kumba ka long mynta, don shibun kiba tieng ba ki paidbah kim ïohsngew ïa ka jingkren ka jong ka Voice of the People Party, kiba pyrshang ban khang lah da kumne bad da kumtai, ban ai lah ban pynlong meeting ha ki shnong ki jong ngi. O, don ki shnong kiba la kham ïaid tam ban batai spah hana ba ka por election ka pat dei, sngewdei ma ki kiba pynïaid ïa ka election. Sngewdei ki dorbar shnong kiba pynïaid ïa ka election. Bad ki la pyndonkam bakla ïa ka bor jong ka dorbar shnong. Don ki katto katne, ngam ong baroh, don ki katto katne ki nongïalam shnong kiba don liang ha ka saiñ hima sima, kiba ïashah liang, kiba pyrshang ban khang lah ïa ngi. Don shibun ki meeting kiba ngi la duh ban pynlong tang namar ban shym la ai lah ïa ngi da kiba kum kita ki nongïalam shnong. Hynrei ynda ka Voice of the People Party kan synshar, kan pynbeit ïa kiba kum kita ki jingleh bor baroh. Ka dorbar shnong lane u rangbah shnong um lah ban khang. Ka long pyrshah ïa ka riti synshar. Lada ngi mut ban leit mynta sha ïing kashari, don pat ki ong ani ngi sha VPP mut pynduh bor ïa ka dorbar shnong. Balei ngin pynduh bor ïa ka dorbar shnong? Ngin pynbeit tang ïa kito ki nongïalam shnong kiba pyndonkam bakla ïa ka bor ba kim lah ban shim ïa ka aiñ ha lade. O ki paidbah, o u paidbah u la shah leh. U paidbah, ngi kwah ba kaei kaei baroh ka long kaba beit kaba shai. Kano kato kaba shu kut tang haba khñium. Ngim kwah ba ka jaitbynriew jong ngi mynta kan shu khñium. O, rangbah shnong jong ngi phi, o, ban kumta kumta, ba la miet tang ka shu pan pisa, ba la miet tang ka shu sutnas, tang ban thoh jaka, ki mih bun ki jingkhñium. Ban pynbeit pat ngim kwah. Ka Voice of the People Party kan ym kut ha ka jingkhñium. Kan pynbeit ïa kine kiei kiei baroh na ka bynta ka bit ka biang jong u paidbah. Ngi kwah ban ïoh ïa ki dorbar shnong kiba khlaiñ kiba shai kiba treikam. Ngi kwah ban ïoh ïa ki nongïalam shnong kiba shisha. Lada ngin jin la ïoh biang shisien kum kito ki dorbar shnong ha ka por ba ngi la ïakynduh, ka jingïaryntih, ka jingïaid, ka jingïaburom, ka jingïasngewtynnat ha shnong thaw, o shisha ka long kaba sngewtynnat. O shisha ka long ïa phi. Haba ka jingkwah spah, ka jingrah spah kam pat rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki nongsynshar. ka shnong ka thaw, ka ri, ka jaitbynriew jong ngi ka shngaiñ. Naduh ba ka rung kane ka mynsiem kwah spah rah, spah jingpynsynshar bad kulmar ïa ka pyrthei. Ha ka jaka ban shakri u paidbah la bun kam ka kamai spah pynheh ïa ka spah ka jong ki. Ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba riewspah tam kaba Blei la kyrkhu. Hynrei sngewsih ban tip ba mynta ka long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Katba ma ngi ki nongshong shnong ngi nang duk ngi nang smai, u Chief Minister u la nang kiew ha ka jingnang spah jong u. U la long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India. U la rung ha ka thup jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam. Hato ngi hun? Namar kata ka daw ïano phin jied ko ki paidbah? Donkam ïa kita ki nongïalam kiba ïeit shisha ïa phi ki paidbah, kiba isynei shisha ïa phi ki paidbah. Ym dei ban shu wan ban pynmih tang ha ka por election, ym dei ban saiñdur ïa ka 40 ka 50 snem ka lawei ka pateng kaba shngaiñ na ka bynta ki longdien ki mandien. Voice of the People Party. Nga tip ki bitar bha ïa u Bah Ardent. Oh, ko te u sngewthuh ko ba hok. Oh, dei tong ko ba sngewbiang. Ngim sngewhok, ngim sngewbiang, tangba ngi kwah ban ai ka lawei kaba shngaiñ ïa ki longdien mandien. Ym don mano mano ban pynsangeh ïa u Bah Ardent. Phi thait ngam thait ngam tip, tangba ïa ka jingshisha ba u paidbah u stad ngi dei ban kren. Ngin ym sangeh ban hikai ïa u paidbah. Ngin ym sangeh ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Ngin ym sangeh ban pynkup bor ïa u paidbah. Khnang ba ka ri ka jong ngi ka im. Bad ba kita ki nongsynshar kiba pyndonkam bakla ïa ka bor kin sngewthuh ba une u paidbah mynta u la dei u paidbah uba stad. Ko ki paidbah, kata ka dei ka thong jong ka Voice of the People Party. Bad under ka Voice of the People Party ka long kan bat ïa u lakam synshar ïa ki artylli ki District Council. Ngin sa ïohi kumno ngin pynjah ïa kata ka jingtrei katkum ba la pynkup bor da ka riti synshar na kata ki District Council ba ngin trei. Bad ngan ong ïa phi, bad kata ka jingstad ka jingkyrmen na kata ka jaitbynriew ka wan. Na kata ka daw ngi kum ki nongïalam ngim lah ban thaw ïa phi ki paidbah, phi ai ka jingkyrshan. Ngi leit kylleng kylleng ruh ki paidbah, kyrshan ïa ka jingthmu kaba bha ka jong ngi. Hangta kein phin sa ïohi ïa ka jingkyrmen kaba wan na kata ki longdien ki mandien ki jong nga ki jong phi. Bad nga ngeit shisha kumba baroh mynta ngi ba kata ka jingsawa khamtam ka jong u barit u barit, uba duk uba kyrduh uba shah lehret. Mynta kim don pat na kawei ka lad ka lynti, lait tang ba kin phai sha the Voice of the People Party. Voice of the People Party ka la ïaid shaphrang, kam shym la leh hajuh. Ngi la jop MLA saw, ngi la jop MP ha u snem 24. Bad mynta ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin ïoh ban kurup ïa ka synshar, ïa ka bor synshar ïa ki artylli ki District Council. Oh, namar kata ka daw kine kiwei ki party, don shibun kiba tieng ïa ka Voice of the People Party, namar ki la tip lypa ba lada ngi wan ma ngi ngin pynkhuid ïa ka bamsap. Namar ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat bad pyrshah ïa ka jingleh jubor. Namar kata lada phi ki paidbah kiba don ha kane ka por, phi ruh phi ong ka la dei ïa nga ba ngan ïa don bynta lem, em, ngan ym phai shuh sha ka diang, ngan ym phai shuh sha ka mon, ngan ym tieng shuh ïa kano. Ngan ïa don bynta ryngkat bad kane ka kynhun kaba don ïa ka thong kaba shai ba ngan ai ïa ka kti ka mon, ka kti ka diang. Oh, katno ka long kaba sngewtynnat, kaba sngewïeit, kaba sngewïoh mynsiem ïa ngi kum ki nongïalam ba ïa lah ban ïaid shakhmat bad shaphrang. Nga don ka jingkyrmen kaba skhem ba kum kita ki nongïalam kiba sngewburom ïa kito ki nongïalam kiba la ïakhun jubor ban pynïoh ha ngi ïa ka Sixth Schedule, ban pynneh ïa kata ka jinglong kaba kyrpang ka jong ngi, ban bat ïa kata ka jinglong trai ïa ka khyndew ka shyiap bad ki mar hapoh khyndew. Bad shuh shuh kawei pat ka kynhun ki nongïalam kaba la ïakhun ban pynïoh ha ngi ïa ka jylla kaba pura, ba ngi lah ban synshar da lade, ba ngi lah ban sumar ïa ka ri kaba ïeit U Blei u la ai. Ngi kwah ban pynskhem kein ïa kata kaba ki nongïalam jong ngi leh, bad ban kham pynbha bad ban pynjngai. Ka shong ha phi ki paidbah, phi jied phi rai ka lawei kaba kumno na ka bynta ki longdien ki mandien. Te kane ka por kaba lada phi sngewdei ban ai ka jingkyrshan, to ngin ïa ïaid nangne shakhmat ban bteng ha kane ka jingïakhun ka jingïakhih ka jong ngi. Ka la shim por 18 snem ba ngin ïoh haba ngi khih ïa la ka jong ka jylla. Mynta phin don bad ngi tang katto katne snem ba ngin ïoh ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba U Blei u shem ka jingsngewbha ko ki paidbah. Ngi khot ruh kum ka Voice of the People Party ïa ka jaitbynriew ba kan wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ba kan phai sha U Blei jingsngewthuh kaei kaba ngi dei ban leh. Nga la sngewthuh haba nga duwai na kata ka ri ba ka jaitbynriew. Nga khlem pan bakla na U Blei. Namar kane ka hok kaba U Blei u la ai ha ngi ba ngin ïada, ba ngin pynneh pynsah, ba ngin sumar na bynta ki longdien nongdien. Kam dei kaba nga duwai na bynta ka shimet, hynrei nga duwai ba ka ri ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan lait shisha na ka bamsap, kan lait na ka shong syier shong snieh, kan lait na ka jingduk ka jingkyrduh. Kam dei ka jingduwai kaba bakla. Namar kata nga ïaid na kata ka jingngeit, nga phai sha U Blei. Nga kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kumba ngi long shuwa man shuwa, lada ngi la nang ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan sa shisien pat ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te lada ngi sngew ba kata ka jingpynshai, ba kata ka nongrim jong ka Voice of the People Party shisha ka long ka jingkyrmen na ka bynta jong nga, ki khun ki kti ki jong nga, ki pateng ki para, ïa ngin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party.